kata jaka ym phut jingdingat iwei iwei na ka jaka ba khuid. Te ka la na ka jaka la biang mynsngi. Te jaka bym don nongkhwai jong To, ita i Bah Dangat ka kham ta. Wan thaw shane mo. Wan thaw shane, na ka por ka sah sang 3 minit. Na jingkieng ita i Bah Dangat ka kham. Wan thaw shane ngi nang ai lad ïa phi, wan phi ngat hapoh ïa kane ka lai shiteng. Ka por ka sah sang 2 minit. Wan shane. Wan shane ba. Une ngat hapoh ïa ka lai shiteng. Ka dakha, ka la i bang hi, ni peit ka nang ka poi. Ni ba i sah sang 3 minit mynta poi brai. Ni peit ka nang ka nang. Sah sang 3 minit ka don. Ani ni ka nang ka, don ba ka don lak nang ta duk. Ka khlaiñ ba khrim, khrim ka khlaiñ shano. Khlaiñ, khlaiñ. Khlaiñ ba khlaiñ. Ha ka last minute sah sang 3 minit ka don ruh. 2 kilo 160. 2 kilo 100. Apa ki 2 kilo 171 gram ra. 2 kilo 171 gram. Ka dang rung lang rung. Dang rung. Ha? Tang 3 minit ka dang kyrmen ka la kane ka bok briew ka la lai. Ka number tiket ka dei 668 da ka tong ka bintong ïa ka pang ne bang lai ka lama da ka dang rung. La ïa rung. Ka dang rung ka dang rung. 2 kilo 171. Ka dang rung ka dang rung. Ni ba ai dei na ka shnong na ka wat ka. Ni sdang. Ka wan ka dang ka lai. Wan ka dang ka lai, number tiket ka dei 1089, ka jingkheiñ ka dakha 2 kilo 204 gram. Number ka lai. Number ka lai. Te ini ba re, ïa ring ïa phi ne shu ïa ba. Maro. Maro. Maro, ini ba ïa ne shu ïa. Te ba kane ka pisa. Sa shu te ïa ba phi mon. Ïa phi mon. Phi mon phi ro ka ba phi ne shu ba. Phi ne shu. Te ka kyrdan ka ba saw, ka jingkheiñ ka dakha ka dei 2 kilo 174, tiket 493. 493. Ka video ba video ka shnong hi. Nongsawieng. Ka video ba ka kilo ka pisa shi lak. Nga pynlong, nga pynlong, pynlong ka jong nga pynlong ka ba ngi. Ka ni ba ngi ka pynlong shi lak. Ka ba san, ka ni ka ba khek ka ba shi lak ka tang ni. Ka ba san 668. 2 kilo 170 ini ba ka box shisha. Ha ka ni ka pynlong shi lak. Ni ba re ne sha next time. Te ka pisa. Phi, ïa ka pynlong sha ngi, ne pynlong. Te ni ba re ne. Na ka sha next time ni ba. Te wan ne ka kyrdan ba ba. San prai ne ka kyrdan 382. Na ka kyrdan 382. Te, phi ne sha ngi ba. Mawthadraiñ. Mawthadraiñ. Ta, ine ba ine sha Mawthadraiñ. Te ka pisa. Ta, ine ba ine sha Mawthadraiñ. Ka kyrdan kaba hynñiew. Ka tiket number 1556. Te, ine ba. Ine ba lak. Ine ba. Ine ba, ine ba shnong, ine shnong, te ka pisa phi wan wan. Te phi ine ba ro i wan. Ine ba ro i wan, namar ba ine ba ki na phi ro ki wan wan. Te, ka ba, tiket number 403. Ka jingkheiñ ka 2 kilo 60 gram. Ini ba ide na Rynjah na Sainshiang nangte te. Te ka pisa ba pynlong ïa. Te pynlong shibun ini ba ruh ïa. Te u pynlong na shnong ba. Ine i ba i dei kaba shnong Bynpher, u ïoh ïa kane ka kyrdan kaba khyndai. Ba kane ka pisa hynriew. Tau hynriew.